Hak sedang penpau jeng sungguh ke bakhraya ublay ubala penlak ban penyo egi ya kene kapor hak bang yo ban mene ban syakri ban pendan buram ya keteng ke juu wara peneng de jing ke bakum kori ke pertai ke jelahi ke kenduk ke mat hani kisi hendrai langba jong kene ka Good News TV ya ke ba ka jing sensamna snat ke don ban pathai ya ki khubor kham tam ke jisha ke ting ke jong blay ban yalap ke gospel ke jong nagamta ki barok ke pasngaw bersanga beka la ke long ke dan ki gisem dan nu jaka kumta nasgaban priang sobha ye pi we pi barok bat ban ai khublei ru ye pi ha ka teng bathiang tam ka teng utrai ban nong pan em ba e jingi u bolong u Jesus Christ ka tien ke jong blei ka ong utrai u sensiar tokin khnyo ki kan jaban reu u shong halor ki kherop to kan ki ka khandau utrai ulong bakrau hasiyon barulong ubah jrong halor ki kenjam riu baro tu kin yaro ye ka keteng bakrau bar ka ba iting jong me ulong ubakho ni nepteng ya ka jing sakri ka jing yoblay hana ka por da ka ba ni nesno lang ban yarwai ka we ka jirwai ka ba laispa khandai phun riu ka ong kum ne ngintur nginom septing usim usaprang kading bat ka nginom sya bakin kang pan snyat bat buram bat nong ngini yo ubat unong bisar halendet ulo Ngintur nginom septing usim usya prang kading bat ka nginom sya bakin kang pan singyat bat buram bat nong ngin ya yo ubat unong bishar halendet ulo ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale da shisha ngin sajom ding pona bat jenjar da shisha kinwan bun ba na kum kita huji sulaban baloi loi ba jem not usha la kishlei la kintang timen takashi domperte ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale da shisha ngin sajom Tisau dong ko jenjar to yeng ban yale ngan yi yeng hapodeng ngam ting ngam babi kamen sim ka jonga to sho kat bamon utrai ulaweng ya kabi kat badon ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale ngintur syaka jing yale da shisha ngin sajom
Dementa lasting gading pnabangan ba la jem ki jing shi tom ban riwai ngala nga komen ka do nu nga suk men sim hi ban but ya uji su shalom kalbari ngentor syakajing yale ngentor syakajing yale ngentor syakajing yale dashisha ngin sajom. Jadi kapor ini yo ban ngap ban sa skor ban pulih nak tin ka khoi ka jong blai bat ka benta nak tin ka jong blai ka ba kwa ban pulih haswa bangin siyo ban pendam ka jing ruai kalong ya ki bang lam siam na ka gospel ku markas kalang ban reu ban ngan pulih na du ki dikhat ka ba sau husan bat katu ni dikhat ki badan ni ka benta ka kum ne te kum ni ru ula pha egisenran jong u bakin kiu holor ka leng bat banang lek shua sisiliang sa Bethsaida kat ba uhi unang pelat yau pajba enda ula bidai no te yaki ula lek shaulum banduai habla janmiet kata kaling kaladana pedeng keduriau u te tang webrewi harengkeu ulai i te yaki baksitom da ke baki king nabakal kalabe persya ki te hamar ka jeng ap miet ka basau wan ki udayat halor duriau bat lole kum ban sayat kiari ki henry ki habakili iu bau yat halor duriau kile mut bakal long kerengai bat kile linyar jamro nababaro kile iu bat kile sngeu kiu henry kumne ru ula krenaki barwang ki tolong slur dei manga to whatsapp teng badula kiu siki halor kita keleng te kita kel kala jemjai hangta kila sokendit no sikade halade bat kila sngeu phla nawa kim sim soso sapang kita kikpu hendrai ke not jongki kala long kaba ublen ke khu yak ne ke jingpule nagak tin ke khu ke jong u tongin pendam ha ke jing duai ni duai ku kpa ujongi uba beneng utrai kimet utrai kimen sem utrai ke kam bat ukli jong ka balang yai gu yeme au blei namar melong ublei jongi ublei bolari ublei blasumar ublada ublaker ya ka jim gu jongi hagaba wat hagabangi im de gebetei ni kendo sibun ke jing jinjar ke jingele jong ga jem nrei ni aingo man melong ublei jongi ubom jina marwei yangi tarhadu kene ke pol klimat bangi long menta kumne kum bangi long ni aingo yemia ublei nama ke sngi ka ba khrau ke jong me hagaba wat labun ke benge ke jong me bukum ni ke sngi kim yo lat satia ublei ban keu ke yeng ke bakantang ke jong me naga banta ban mane ban sekri ban yero ban pendan buram je ke keteng jong me naga dau ba ka jingdon jong ke klam coronavirus kabla pelong aublei yagi bor sorkar ki bade ban pai ban khmi nam ta ka bhaga miat ban khnang ban yada naga jik sa phriang jonu khyang jingpang ba kumno ba kum gi khon ke jong me kinyo ban mane ka keteng jong me hala ke jong ying sem anenu ki jaka maka ta pa bisne ai ngo email blai wala kum ki khon ke jang me yim sim yo sho kalat ke kabu ban don ke yeng patang jang me han rang yo pa de ku ne kalat au blai bat kham tam lang ba ke jing sat ke ba mala ai khon men reu lang ban ke juk ba menta ha ke bang yo au blai ban pendan buram ya ke teng jang me ban pen sneu ya ke khubol ke ji sa ting ke jang me ha ki ban reu baro lang ba kani ke good news tv
kaba kum ka jing sen samna sinat awle kaba long ka way nagi kam ki ba maka ka don ka thong kum no banyalap ya ka gospel ka jang me haki ban reu bara kar khum ta awle yani ka jing shakri ka jongi na do ka basdang e kum ne hadu ka ba wai no jongka o nyir du wai kar pang awle ya ka jing long jing man jon ka ri ha ka ba ka berthai minta ka mat ke kendu barwat ka jilla me kaliya jungi awle mi i kat no ngi kendo ka jing e ka jing jar na ka jing don jon ka klam coronavirus awle ne covid-19 ka blakta asibon ka bala wanra isibon ka jing do hakil yang ki fer jong ka jing im ka jing trai ka jungi badru wat ka jing shekriya me nama ka tangi duai awle dalong ka man bukho jame men ai ka jing start blay ka jang me haki tu ki start science ki badai ban pet ban khmi ban wat ye ki dewa dishin kum no begin lap no ye ki dewai ki batikna ha ka ba ki breu ki jang me ki ba shakta ane ki jing pang ki niyo kalat ka jing da ki bi ki niyo lamba ka jing sumar lamba ka kot ka khia ka ba ki yo hane ka bertai oi kar khuro blai na kam ta ki tu baro ki badan ka banta ka ba krau ki ban mi shakmat ban tur ha persya jong ka jing ma jong ka sim go jong ki ban rap ban yada na ka ni ka jing pon u khang jing pang men ka san bor ki au blai bagila ban tre ban pendep ye ka kam ka blasnya anta jong ki da ka jing i da ka jing men bat da ka jing so tho ba me ban kal bat ki hagi po bro jong ka jim kan maro au blai na ka mta ki tu ka do no ki be thain na ki jing ki sem ko jong ki lang ba ka jing don ni ka klam men long me men pun tengen na ka mta jong ki bat kum jo ro blai na ka mta ki tu ki ben don ki jing sa sumar men long me au blai unong pan khia ba khrau tam na ka mta jong ki kam jo hoi ka pa bis nei long ka man kho ji mengi duai ba men so pha ba men pendu no ye ne ka klam ne ka bathai thang do no me au blai da ka bor ka ding beneng ka jong me nang ba ne ka jing pang kan yai lat no bat kan da ja no sin don na ka ne ka bathai nang ba kum no ki breu ji me au blai sei sin kin yo ban em ka jing em ka balai lot kin yo ban tre ban kam ban pendep jo ki kam ki ti jin kam ki mal ka si lagi nu ki kam ki ba ki dan ban pendep bat ru kham tam ha ka jing shakriya me ba kum no ba kum ki khon ki jang me sei sin pat kin yo ban a ki jing shakri ya ka teng jang me ha ki po bro jang ka ji em ka jong ki o kin ma ru ki nong sin sar ki ba dan ka ban ta ban pe ban khmi na ka ban ta ka ba ke myat ki breu jang me man a ka jing start blai ki jang me na ka ban ta jong ki ru kum jo nama kata ka pabis ne yungin ong ka jingo ka buram ngi ai shame mat ngi duai ka par ka jis ne ka jame ba mene lamru ingi langba jong ne ka por ba langba jong ne ka jin shakri o kin maru oblay ya ka jing ya silok ba tin ka jame kin si yo ne ka por oblay ka san buat be lam ne oblay ya ka jing mot khat jing oblay ba ke ke bro oblay ki ba ngi dan ban kren ki langsha ka ba prasat ka bor man sim ko jame sim tin ma ka por kum ning milang to sio ki jingwai ki jingi to ma big powen belen na mar ngi dwai khot khot party ka bro ha ka teng utrai but nong pun em ba e jingi belong of Jesus Christ men ta bla ka taru amen Timenta ngasoba ban khot ya ka special number naga group hapok ji lam jong i Mr. MS Muyong ban sim ya ka benta ka jongki haswa bangin siyo ya ka jingkren na ka tien ka jong blai
một bangan jo shilen ter kisi Ngamut ya ladi kung kapaklan mor Henry at rai klem mami Jing em kalong bom don ro Ngam lati ban yat klem ka jing ya lam jong ni Kilung ki ba chong Bad kalen ti ba chlang Shami ngapai Ngadem tuai Try ngalati banya Klem ka jing ya lam jong ni Mentangawan pai bertesyungan nai hajencar baro kapor un ai uji sungan shem kajing suk bajing men nang mardai tan hamitwai jing em kan yai dap gerhai ngam lati banyat klem ka jing ya lam jong mi kilung ki bajrong bad kalenti bajlan shami ngapai ngadem tuai try ngam lati banyat klem ka jing ya lam jong mi try ngam lati banyat klem ka jing ya lam jong miแต่บรรดาเงินป่วยเนาะเสกเวกปัดกับบรรดาจงกับจีสกรีก็ได้กลองบันสงับบันเสสกอร์อยากจีชากับจีนกับจงเปลยแต่กับบรรดานะกับจีนกับจงเปลยกับว่างาลาบุกุมกันน้องเรมจงกับจีสล็อกหับแดงจึงอีบาระในกระปอร์หากว่ากัดกิตูกิบละบันสเงาบันสงับบันสักขี้อยากนี้กลองกับเวนี่กับบรรดากับว่าหัดดินบังลาประคัดบัดพายสกิลยังบาระHamtam kat kum kena ke jinglong jiman. Kaba mengi ki breo. Ha kena ki si ngi mari kendo. Bagata kalong najan i we pe we. Nadu ke berik ke pesan. Kalong la se ni ki si bangi em. Kalong ke si ka bangi dap tang da ke jing shepting. Kum ta ki ting ki jong blai. Kaba kwa ban bu kum kan nong rem. Jong ke jing sulak ni ke por kalong. Kaba ngi la ban shem na ke ti benta. Kabang la pule pat penesngau mene. Kata na ke gospel kum Markus kalang ban reo. Bat ngan pen kan mau wiang na ke dekat ke basan po kicien ba ongkum ne ngan pule tang itu benta ke ba kwa ban kren tolong slur dei manga tuwat septing tolong slur dei manga tuwat septing ye kini kicien la kren dau try bot nong pen em uba e jengi u jesres Hala ke jong ki senran ke jong u hagapor bakila keu hakaling ban lek sesiwa sesiliang sa Bethsaida katba utrai jisu de gapor udang pelat yau pajba hadin baladep ya ke to ke jingpsa ya ki san hajar ngot hada gapor loong habala janmit katba katagaling kabaki senran ke jong u ki syong kala poi ya pedeng ka duriau kala khi kala ka bejur ka balabe persya ya ka tegaling ka hadu ba kala pendap ya ki senran ki basyong tegaling da ka jing septing ka ba krau
Henry ayu kelajia hada kapor long ba wan lagi senran ki don hap deng kata kajing septing ban banu try Jisu uyai halor jong kata kaduriau da kapa kamsem don kano kapa don kata kajing septing hu laning laban ong bau try Jisu uyai jai halor jong kaduriau bat kapa kajing jong play ke chor kalang bakat bau dang ya jai halor kaduriau ban dola poi hajan jong regeling hage bagi kisenran jong u kisang ong ting jong play ulam mutru komban lek yarno yaki hage bagi senran jong u hane kapor habagi i ya u kilanang tharai ba kadei kerngai bat hade kapor ke ting jong play ke cho ingi bagla pelong kisenran ban perta ban len nyarjam bat kalau pendap sisu iki, na lor bagi le septing lupa, ya kato ke jing ki jong ke duriau, na kadau jong ke jingbe ke jur ke air, minta la pendap sisu iki, dai ke jing kiu, bat ke jing septing, ka bakrau, kumta, dai hakapor ke baki senran, ki donap deng jong ke jing septing, utrai Jisu, ula kren ki, bat ula ong, tolong seluruh, dai mga wat septing. Kumta halor jong kini kebenta, jong ketin ke jong play. Ngakua bani perkat. Haki arteli kebenta. Kebenta belengkong kelong tolong selur. Ke jingmut jong ketin selur ke bangilap ni pej menda. Ketin selur kamut bat ketel ya ke jingle dan ki bangilap ong ka performance ya ke no do ke kam ka baki breu ki le klem shifting. Kata kelong, wat lagi day banyat, kita bikin do ya sibun ke jing kita bikin do sibun ke jing ma, kiban jia, bat wat, ya lah ke jong ki. Henry, haba ki tip bat sosu. Bakata, kabamaki ki le kelong, na kebenta ke jing mentoy, bat na kebenta ke jing ba, jong ki weipat. Kom kanuk sale se, kum pengilapan sosok kelong kum kisipai kibadai ban mi ban tor se kebadan sama naga banta banyada yal jong keri walaki sosok bagi Daniel de hap deng ke jingma jong ke cim lani ni gisni kum bangi tip kum ke jilong jiman jong keri ke percaya ke jela yikini ki bangi ong kita ki covid front line warrior lani kini ki briu lani kini ki briu ki baka sorkar ke lebu hagapan tor sak khmat ban mi sambadan saprasya jong kani ka thma ka bakum ka ri ka prathai ka jaj ban riu ka jla ka kendu ya uniu nongsun ubang yimla ban i kabalang ka thma khlam coronavirus ne covid-19 kani habangi kren smang ne ka benta kamut satya ya ka jing le slur ban kren ne ban le ya kanu kam kabam dei satya ban le kaba ki priu ki le klem da prakat kabon wanra penban ya ke jing ma kabon wanra ke jing sosi bat ke jing babe kala ya ka ba tin temen ga ong ban le slur than kaban yap ki ba kum kini ki jia kham tam habadon ki no ki jing le songsit ki ba plong ya ki priu ban kren bat le klumaru Usaptas buri, English philosopher, haktin nongway kumni, true courage is cool and calm. Ka jingslur kabasisha, ka day, kabajay, kabamut bakam day banlong kabalak songsit, ne ka jingle kabaklem da prakat, Henry ka banlong kabada pusan bat prakat ba, ka jingslur kam day satya, kacu kabagi breu ke snyewa menta kalong kaba jemban le Henry tang suan kino ke jing jinjar ban kenran din no kaba kum kene ka sajia ha ka songkha songman bat khamdam ha ka tu kaba pat biang ka arta Osen Lawrence ubiriang ke nglan wang ha tin nong way the best hearts are ever the bravest
kadunut ka batam kadai kadunut ka baslur David uwe ni ke ruslur boleh tu ha ke Bible ni ke ting ke jong boleh unut panjang ile persya yau kolayat uriutma ki Filistia omda ka bale songsit Henry daga jing slur daga jinget bat daga jing senia ka bas kem nau boleh namaru tips kem bau boleh udar kal lembat bat daga jing dar ka jong boleh un job persya ya unim nongsun ne rutma kolayat ken bat ya kan ngilaban sem na ki kitab kemudian kongjong Samuel kalong phatnyau kaya tu yang i ya kan ke jing sisa abangi krensa pangre ke benta lesengim ju kamyosngeu bandon ke bakor ruslur ya ke breo ke bale ya kan unu kam ki belong bean ki wanra ya ka huri ka hura baka jing klumar lagi snong ki tau ka yemlang ka salang ka ri bat ka jaj benreu ban ong bagi de kita ki reuslur henre ki reuslur basisa ki de ki tu ki benut ban tur persa wat ye ka ka ding bat ban len wat ye la jong ka jing im na ka banta ban pelat im ye ki we ne ka jing ma ba ka jing serkai ki bagi kendu ha ka jing im ka jong ki ye ka bakum ke ne ka jing slur ngi ju asnyau khamdam ha ka si rakhe kum gi republic day bet ki we ba ka sarkaru ka jule buram da ka ba ai ka ta ka bravery award na ka banta jong ki ye ka ne ka banta utrai ka utrai barang im jongi Jesus Christ ubalang ru ukon bamarwe jong blai kom uruslur ubasisa ula wan sini ke bertai tang ban im henry wat ban yap yepli da ka ba IT yel jong ka jing im halo ka ding na nang ban ban yang ki breu ki balong tang ki nang pop ki ba jot bat ki baram kum taru haswa ba utra jisu na IT yel de hakinong sun rupor ukentu baru ai men sim yel jogi seran ke ju bat ka balang ru hadu hangi iwe piwe kom ki kon ki banget ke jong bawat la ka pertai uang penio ya ke jinjar henry tolong slur ping ala job ya ka pertai in syamyin lap ni jisane gospel mot yones kalam khandreu kadikhat ka balai phulai awai ka banta ka bani pet banta ka long sapang ka jing septing ka don haka ki babon ki banta ka don ka jing septing ka bami na ka jing sneu ne ka jing prakhat ka don ka jing septing ka bami na ka jing mudur bat ka don ro ka jing septing ka bami na ka bayu i dagi khmat ya ka no ka jingjia ka batrim bat ka basar khai ka jing septing ka bami na ka jing prakhat khambon sin ka de ka septing hadin bagi breu kila kumle ya ka no ka kam ka bakla ne ka kam ka bom de ya ki banle ka ne ka long kum ka jing septing jong ki khon ya la ki jong ki khme ki pa haba ki la kumle bakla la ne le ka no ka kam ka bom de ka bolong ru persya ya ka ji kai ba ka jing snang jing krau jong ki ikan mau yo adam bat ka im hadin baglale bom de da ka len dat iku kom ka jong blai ka ta da ka bam yo so ka jing tip ya ka ba bat ya ka basneu ba ka por bo blai uan baniat ha ka per eden ong ka tin ka jong blai la ong bo adam bat ka im da ka jing septing kila buri yela de nau blai bat da ka ba ki petri yela de bandri hatrai jong ki ding ki badan hak per komta ha de ka por ha bo blai u khot go adam medon hey adam lo jubab da ka ong
ngalios ngewe jing sawa jang me ka per ting la shifting bat kumta ngalaburi yalade kat kom ke kitab Genesis kan lang balai ti khot ba prado sipo ngin shem ni ri benta kani ke shifting lang ru kom jogi kun Israel haga porbo play wai ke sipo ko maulum sinai nap deng ke sliding bagal shifting ya o ngin shem ngin lap na kitab Deuteronomy kan lang basan kadi khot ke basan nang ta ke dando ke shifting ke me na ke jing mudur nik milinti ya ke no ke jingjia ke ban saja ke pelongi breu bakin perkat bat kuslai jingmot kani ke saja khamtam habaki breu ke poi haka kim khat bat ke kutlat jong ke jing em bagada ke long la de le ru omlang bat lada omle ru omlang kumadan ke jing ong lada syang ru ji balda yeng ru kendo kani kala jia ya Ishak Hagerar mana bala dan kenem sniu ke jor hak dagari kebala pelang ru ya Ishak ban shongsa Hagerar barusim Abimelek usim ki Filistia long bagata ke por habaki breu ki kelisha pang katnya jong u ka Rebeka ka balang ka breu ka babreu kata long ba Ishak bagja ba unyetu lese kumba ke julang breu lese bande yanga niruno kamtam habangi dan ya ka tengah ke babreu lese ngin dinda so sarang banyetu sarang igwe bagade ka tengah ke jonga Henry hagani ke por Ishak hagja ka banyetu hak bagade ke tengah jong u uli tu penban bagade kapara jong u balai ke jingkeli ke banglaban keli ke dau kalang bau shifting benda tu ya ke jingsisa ya bagi breu ki badan ha kata ba kin penyiap no ya u bat hadin kata kin sa kini ya ke tengah jong u kat kom ke kitab Genesis kalang kabar penreu ke khat ke benyo ngin sem ngin lap ya ke ni jisa oh kalau lang ru kom jo yang Moses mana mau play khat yu ban let Egypt ban plan merau ki kun Israel Moses ulele ban aidau persya ya play nama ru septing bayo bau ni kendo sibon ki jing ong ke kitab Exodus kalang balai bat ke basau ngin siam ni ki bentang kom juru ki rangba lengdo bat ki Parisi wadam pun sin kilios nyeo yaka bau trai Jesu Ukraine kamtam kabateu persya ya ka jingim ke jengki Henry haba ki persang ban wadong ban wadau kumno ban kemnyu ke kabagini rengba lengdo ki Parisi kile ong tin ki jong play kile septing ya ki panba namar bagile nyeu yu kum unong yu lupa kum ta ladan kem yu yo kan mi penban ka jingklumar ka bajur ngin syam ngin lat ye gani ki jingsisa kat kum ke gospel Matius kelang bar puwe dikhat sau pun reu Markus khat ar ke dikhat kan kelang ru yo Herod hagapor bal kem bar set bendi yo Yohanes nang pen baptis bola mut wan ban peniap no yu Henry ula setting yo pajba naba kiju nyeu yu kom unang yu lupa wakrau kat kom ke gospel Matius khat sau kelanang san ke dikhat ngin sem nye ke jisya we pat ke setting ke bang ni pek ke ke we ke bak ke long ke bak kum no bai we pai we ke de ban dan ke ta ke de ke jing setting yo play ka proverb ka benengkong ka dikhat ke nyeu ka ong ka jing setting yo try ka long ka jing sedang jong ka jing start ka ne ka jing setting yo try ka mut satya ya ka jing setting ka ba ki breu ken phet yap no nau blei Henry kumno ba ki breu ken lang wan
ban wat ya ka mat ke jong play ban nang hajan yo play hagi por baro jong ka jing im ke jong u ka mut hang ni kom no ba ki kom i khon ke jong play ki ba sep ting u bakin kiar bat kentat bador ya ki ki ba snew ki ba long ki ba kan ja partai ban im par ke jing im ka pan sobha yo play kom ki ba nget ngam tep haduk kat no ngilong kita ki besep ting yau blai ladangi pai ki kam bat jing long jing im ko jongi I wei pe wei ak tin ko jong blai ka ang haga ki tap dhritan mi long ban reu khat khat lai to men sep ting yau trai bau blai bat to sekri u bat ka teng jong u men smai nang ta kani ka jing sep ting kalong ru kumno ban yat hakalenti ka jung u ban ich ban sekri u dagrunut bat kaman sim baro bat ban job yaki bor ubaman baro way rustar bakateng Witherspoon jong Scotland wang haktin long way. It is only the fear of God that can deliver us from the fear of man. Day tang da ka sep ting yau blai bangila ban job ya ka jing sep ting jong gi breu laning la ban ongru hai ki weekend ten ka long ban job ya ka jing sneu baro kom ta hello jong ka ni ka ban tang ting jong blai la ban kali ka ja jing sur ka ba kom no ka ba try jisu u kwa ya ki sran ju u bi bandan lane ka jing slur ka ba kom no ka ba kom ki banget how try Jesu ngede bandan alor jong ne kwentang imla ban len bagajing slur kabau try Jesu kwa iksendan jong u bat yangi I wei pe wei kom ki bange ke jong u kamut satya ya kata ka jing slur ka ba kenjedo haga ba ki breu kim salya banle nane ban thom jubong justi ya kano ka kam tang ban bet ban biang bat ban mentoy ya kani ka malade lani ya ne ka jing em ka ba kan jado henrai ka cheu kham tam ya ka jing em ka ba kan jaman sim ban le prasya ya ka jing sneu baro ki balang ki ba kan ja perthai ki bele ban telep ya ka jing em ka jongi I wei pe wei Apostle Paul haga sitis ki rom ka lam khat ar ka khat kong Dar wong tuat pen srim yal de bat kene ka pertai. Handa de pun le durno da ka batip ka ai ka man ka jong blai. Ka ba pha ka ba pen sobha bat ka ba janai de. Baru try jing Jesus Christ kan tu ki senran jong u. Da ka ba ong wat sep ting. Hap deng ki at pelung jong ka duriau. Henry on tolong sulur de mga wat sep ting. Ki pra banget be ni em ki sni. Bakat sebab hai ka percaya ka dap tang de ki sep ting. Bat ki jing at pelung ki betrem. Bat ki besar kai ha ka ba ki bun am tang ki kun samla ni ki sni. Henry wat ki balasan ki bala rang baru. Kisah kenting hai ki ki jing at pelung ki bun jat jong ni ki percaya. Bat dan ru wat ki balasa telep no ha ki bor ki jongka. Kata dangi pai ha ka jing long jing em ki breu haning ki sngi ngi I ya ka jing sneu bo bonjat bagil nang kharoi bat jlei kata ki balakta ya ka kor ka buram ya ka long breu bat ka man breu yemi ki sngi ha ka ba ka hak bar ki sisa lene ka ta ka bangi ong hak tin we kata ka transparency kam dan so ka bala peniap ya kaji tiplem lene ka conscience babha baro lagi ki balang kenja persai ho nyem lo ki si badan ro ki nong ikai lene ki nong bachai ba baikla corona pandemic lene ka jing pangklam coronavirus ni COVID-19 kabala sem jendo yesibon ki mersen ki bakodor basibon ro ki bala sakta hakaleng ki ri ka perthai ka rin dia ki jongi bat wat ha ka jela
Megalia Jongiru. Kabalang ba ka jingdon jong kaneka klam kalawanra ya ka jingdu ya ka jingsnus ir ka jingar tetin baga jing septing kaca nadu sor hadu kendong kabalak calut ya ki kam ke jam ya ka jing pule nadu ki badan high school hadu ki university kabalak ca ya ka jing secret play hagi ying mane ke bakentang ye ke bakum ke banget ngin yo ban mane yo play bakada kelang nang banyada na kene ka jing sa priang lene ke jibit jong kata ke jing pang klam coronavirus hot kane ke jing don jong kene ke jing pang kalak sa ki kam ke jam ka kamai ka kaji bandru ya ke yo ke kot jong ki priu ha ke bersai ye ke bakat kom ke khobor naga UN kabawat benya haka jide barka jiyo yaga bam lane kata ka World Food Program laang bakin donado komba chispa life art lagi ri bertai kiban mat yaga jing kerdu bam naga daw jong ka jing lenshap ka klam COVID-19 komta daga jing don jong ka klam don ro babatai bakal ni kepercayai kan sawai no Henry kom ki banget sioban ong yim dei setia ban saya lambakla yala ke jong ke jing im Henry jongin ken mau bau try jongi Jesus Christ Ukraine ka bekom gospel Matias kelang arusau ka record ke life Henry ong sapang ragas ni bat ke por dan batip limne ke ngelap neng Henry tanguk pa jong ahi. Unwai sam haga sam ke pasau pun reu arga kodwang. Namar ke cang nom sep ting laga kelaga kendeu. Balapan ke gelum hapeneng ke duriau. Namar utrai udar rengkat badnya. Nang ta ke porbal pun thamai ya ke Jerusalem utrai bau play ukular ki kun Israel lang bau nung tulupa usekria. Naga boong worship ting Henry tu kinlong klan ya ke banglaman siam na kitab sigria kalnang go pra ka dikhat ka bakhat lai ka ba ka jing mot ka jing theu ne kalang bangilong ge ba klan ha ka jing hauble ikan maru ga por bom mosas Ukraine na gi kun Israel man bagi lek ban sentiat ya ke kanan Persia ya ke Amalek bat ki wei ki ba klan borba Henry ka chin ke jong blai go ang utrai udan lembat ni worship ting ket ko kitab jingkan kal nam kharsau ka ri ba khandai ngin siam ni ke jisha baru susun ting jong blai ngin lap ngin siamro hagi kitab wisaya ka lang ba sawai ka khat bispo ka ba chin jong blai go ang to worship ting me namar ka lorang kat bat me Gomjuru uangil utrai uang ya ke balang Smyrna kabalong ke balang ke basa sitom bat ke beduk ublay ukwat bat ukentu ye kane ke balang de uang tuwar septing ye ki eru ki ba pansasa Henry to longpang kabayanes kem hadu kajiap Nama kata kum ki banget hau try Jisu ka jingkhat yangi kalang bangim dei ban long ki priu ki badu jingermen walangi im ni sang ni sa ni dan ha ka ka perthei ka ba idu jingermen ka perthei ka ba dap tang da ka jing ka perthei ka ba dap da ka jing ir ka jing le ka jing jinjar bat ke jingat pelung ki bonjak ki jongka ki bayi kendu hani gisi namar belai namar ni tepo try baru nang pen em jongi u Jesus Christ u dan lembangi unam ina marwe dalle yang abdipi u dan lembangi hagi pobro jangka jing em gaju hagi jing em gajongi
udan ki po bara jong ka jing em ka jungi I way pay way but day da ka jing dan ka jing u ha ka jing em ka jungi ngem dan ka no ka jing artin ba udan ru da ka bor ban penjem ban penjai jai ye ki jing ye ki jing jinjar ye ki jing pang ye ki jing si chom ki ba mingi kendu ha ki singi komba các chữ trong play các bạn lại pule mene bắt nghe lời nhiều ba hadin bao trai Giêsu lui I ya cái xếp tiền cái trong cái sân ran trong u ba bao ông như kia to long slow day bang at what setting bắt cái đi cái bao lẹ cái lăng hấp đen cái xếp tiền các bạn cái khô cái sân ran cái thân u là kiu hallo cái leng bắt cái là gia Kali kebentak jong play ke cu ingi badin bau try Jesu ula kiu halor de galing te katakal kala jem jai kom taru nyim de banartin bawa langitan hani kabartai kabangi laban ong ban mundur bangi don ha kabartai kaba kane ka jing em ka jing kalong kum kaling kabasa kenting yal de ri ege kabartai henrai bau Jesu dan lembat ki kam don ng dong ka jing kam don ka jing huet kam don ka no ka jertin kaba mau unam la ban pan jai ya ki ege paro ki be kendo akajim kumba mau la pan jai ya ka eryong ha ka duriau kumta jing khot kalang yim day ban sep ting ban sa yalam bakla yal jong ka jing im ban sa yalam bakla hagi e bertai henry tongin lang ki priu ki ba kongu hamdam ni ki sngi bang im kumno bangin bul bet burenti ya ka jing tha ki ba ki bos sarkar ki tha yangi habangi dan menta persa ni ka thmang jinge le ka betrem ka serkai yang ni ka klam COVID-19 bangin nam ya pen khain yegi ki ba ki bos sarkar ki kai ki tha na ka benda jungi bangin ni trelang bangin bot yegi jing tha ba ki kai ki jongki nang ta tongin long ki ba slor ki ba yaine ro ha ka jing duai komba ka sigi arjung pol sigi artisan ni lang basan ka khot khat nyau gong to duai klem daput bangin yai duai bat yai duai bane khot kar pat ya ka kateng ya ka jing snei ya ka jingrap ya ka jingda jingker ka jing suma sukha ka jong blai ka jingi wala peneng ka jing ka jing trim jong ka jim ki ba ke saudang ya ka jim ka jing ni ka si tongin duai komba ka hitam ka ar khrnko ka ban nyau khat sao ka ong rol de ki breu chang ya ki bala khat de ka tang jong ken pan ret yal de bat kin duai bat kin wan ka mat jong bat kin phaino de ka ti baman jong ki tengan snow na peneng bat ngan map de ki pop jong ki bat man kin khia ye ka ri jong ki ngin duai da ka nor ka man sim ka sisa ka nor ka man sim ka bangin pen rit yul de mat jong play da ka bangin yit yul de ngin phai yul jong ka jim da don ka no ka ba day ba ngin kla bangin kla ban komba ka ting ki jong play ang ban phai no na ka ting ti baman jongi bat day tang ka ta ken ka balang ka dawai ba ka dawai san ka bat klan por ka bang laban ang dan ki no ko mai pat ki jai dawai wa kam klan ki ba nerap ban pan koi pan khia yaki met bat yaki men sim ki jongi I wei pi wei kom ki khon ki jong blai ni dai ban lang ro ki breu ki bas khem na ka jinget da ka bang yin lang ki cha ki bas shifting kam tam nyau blai ban ye ki ki bang ye kendo hane ka bertai ka si ka lang ba bon ni ki breu ni klat ban shifting yau blai bat ngim ju kham kan ma ru le si yau blai hai ki sni jong ka jim ko jingi kham tam habangi mat ya ka soba somiat ka pa ho pa hai ka jingdap ka hai ka jim i klet yau blai han re
กะจีใส่กลังต้องยินคำเสพติงหนึ่งกองอยู่เลยบ้านนี้ก็กี่ใบกันดูหานี่ก็ประเทศน้ำมันเปล่ยน้ำมันกี่กุลาก็จะเปล่ยกี่ลองกี่บัสเข้มกี่ลองกี่บันเน่บัดกี่บอมจุกุลาลันโลนรูหากบักทีนกี่จงเปล่ยกองหากมีรุงลองรักบัดพี่แล้วก็สีหาดูกับวายโนกับประเทศกับบังอิสเซมเนกอสเปลมาทิอัสอาร์บูฟรางอาร์โพกระขัดกุมตาตูเปล่ยนี่รับอุนกระคุยอย่างงี้กุมกี่คนกี่จงเปล่ยบางอย่างโซ่ทั่วว่าลังเอ็มนี่กับประเทศกับกับประเทศกับมากับประเทศจงกับจริงแหละกับจริงอัดพลุงบนใจจงกันเห็นไรตัวงินลองกับสลัวน้ำมันจริงจงเลยกันเดี๋ยวมังอ่ะตัววัดเสพติงอุปเลนกับคู่ยันนี่กับจริงสลักกับบังเลียนักมตากับบุรัมจงอูอาเมนเดี๋ยวนี้กับปอร์ฮัสวาบังเลียมันปล่อยเนาะอยากนี่กับจริงสักทีโยบเลยสภาพมันขัดเบียงเสียนอยากspecial lembar kun samla gin sai hap deng jongi bading kata ngi penwai Don bun ki min sim hap deng jing jin jar Don bun ki min sim ha jing kuslai Un ki wat ya jing suk o ban yo ma Jing gili long ha e ken pa ken pai Pretay bangi em ka ba e Pretay bam la ban ai ka jing suk yangi Pretay badap tang jingkala Nin minta kayay kala Henry ngatip O nga ngatip Day tang o Jisu balapan penin Ya paroki men simpla jot lapra Kusay jing jing jaro on penjano Umat sosi on pendam da shisha Hinday minta ni im hapel kay kabae Hinday tang shibe or sim la pai din no Jing shakri you try o la nang du no Pen banyaka jing soki kwa paro Pretay bangi em ka ba e Pretay bam la ban ai ka jing sok yangi Pretay badap tang jingkala Nin minta kayay kala Henry ngatip O nga ngatip Day tang o Jisu balapan penin Ya paroki men simpla jot lapra Jing kuslay jing jin jaro on penjano Sosi un pendam da shisha Hinday minta ni im habel kay kabae Hinday tang shibe or kani Day tang o Jisu balapan penin Ya paroki men simpla jot lapra Kusay jing jin jaro on penjano Umat sosi on pendam da shisha Hinday minta
tani penwai ko kpa ujongi ubah beneng kan nong idap da kajing sungu ka bakrai me au play bam la sha so bhai ngi si sien ko bi khon jang ma ha ka bangin yo ban don man ta ne ki jaka ham tam ban snga ban sa score ya ka jin sha ka sien ka jang ma kar khu play kam ta bro ka bo sha ki jang ma ula bet ha ka jing tlot ha ka jing tu na ka jing pan scam ka jing pan janai ka jing sa bor kan long na me kar khum ta play ne ka por ba ka bang sami no na ka ne ka jing sha ki jang e to pla jangi da ka khu play ka jang ma da ka wa ai wa jing ai e ka ba dap ka ba slay ka jong try ban pan im ba e jing e belong Jesus Christ ka jing ba ka jong play pa ba bom ji kut lam ka Jesus lok ka bri ka ba thian ka pan sai bo ka jong mun sim ba khoi tu ka ne lai ki belong ha way play ki da song sa song da par hai lam ban ngi ko mi khon ki sha ki jang ma ki ba ne ka ri bat ka leng sat lak ka bar thai ki ba mane bi sikri ki bi ro ki ba pan don buram ya ka teng ji ma play na du mun tab la ka taru amen